Ka Cathedral Parish Lime Kra kan pelong ya kejing pen kre ben rakhi usnam Jubilee arja apusan bat kalaya wer ki para bangai baro jong Shillong Archdiocese bandon bentalang ke banong haka arpo taring no pra arja apusan nadu kapor lai beji no paisngi Archbishop ke Shillong Archdiocese Reverend Victor Lingdo habaya wer ki para bangai na kabenta ka tegasngi ula pentep bahag tegasngi kin peniru ya ka plim chosen ka plim ka bapin i ka jinya nenti utrai Jisu na do bola wanong brio ha ka sla perthei ulaya thu ba kani ka plim kala ktaru ya ki babun hak ba kila im ha ka tien ublei baniale persha ya ka jingdum ki katu kan hingun kinong mi khman na kani ka plim kin ya don ringkat lang ha kani sngi ko henmen ko para be how try Jesus Christ ning kong ni shap ai kublei pi bara kum ka jingpen kre banakhe ka Jubilee jongane ka arhaja arkusan ka Cathedral Parish ni kala pen kre ban don ka jingken du lang barok krui ha ka ako tarik na Desember ada arkusan Banya lumlang rengkat bat bun ki choir prepare jong ka social long kin don ki choir ban ruai ki Christmas carol bat we chi ruai ban pen kan mau ki pa jong blei ye ka ching wan long brio jong Jesus Christ hakum kan ni ka jing pen kre pa de nga shim kan ni galat ban we ban khot ye pi baro ki pa rungei ki baran ka man ka bha wonon shim pen talang ha ka arthok tarek benai Desember araja rapusan hapor Cathedral Parish hapor lai paji nosngi but kani ka jing kendu lang ka sa don ro ka jing pen i ka ta ka flame ka bakar teng chusen ha kani ka flame ka sapet kan mau ya ka jing ya leti jong try Jisu ha kari la jong Rekat baka riti ke dostur pembawa laim markum no lawan ban wan ban penim ye kibri bara. Jana makata baru ke bapek ye kane ke flame baru kalakta ye ki tami ke cikta kalong kini bun ki kala ke bomot bun ki ngai ak try Jisu bun ro ki bala raikut ban pulih tin ublei ban em ye tin ublei badele persya iki bot ke jingtum tena mengata ka de galat kelati mengiru baro ka diocese ke badan kamon bapha kinwan simbeta hakani ka je kendu lang bala penya de Cathedral Parish ni lanjum khra Shillong Archdiocese khnang ba psayo achibon ka jing mentoi ya ka jing mesim da ka bayu i da ka ba pek ya ka ta ka frame chusen ding ai kublai ke bok rian Bahkan ke program jong Cathedral jong ni kamlong ke bajau kublai ye pi barok